Nga ïathuh ïa phi. Te katba nga dang ïaid ban enjoy, tip, bad ki paralok, nga shait smat ïa ki paralok ruh ban ïawer, ban ïalam sha ki restaurant, ban ïalam ïa ki, ban ïadih, ban ïabam, ban ïa-enjoy. Pynban ka lok jong nga ka ïing, ngan ïathuh ïa phi, ka dem ka duwai na bynta jong nga. Ïathuh ïa phi. Namar nga la pynïam kthang ïa ka. Namar nga la enjoy bad ki paralok. Bad ha ïing ha sem ki khun nga klet. Nga ïathuh ïa phi. Hynrei pynban ha kata ka por ngam shym la poi pyrkhat, ngan ïathuh ïa phi paralok ba ïeit, ba kane ka jingjia ka long kaba kham phylla. Bad ngam pat ju ïohsngew ruh mynno mynno ruh ha ka jingim jong nga. Naduh ba nga la kha na kpoh jong kmie haduh mynta ka sngi, ba kata ka jingjia kumba wan jia ka long kaba kham phylla, ba U Trai Jisu une U Trai u wan ban khot ïa nga, ngan ïathuh ïa phi. Ha kata ka por kaba nga dang enjoy bad ki paralok, te ha kata ka jia, kata ka sngi kaba nga dang leit sha ïew, nga rah bad ka pla ban leit thied jingthied sha ïew. Nga shah sngewtynnat bha ban leit thied jingthied sha ïew. Te ha kata ka por nga ïathuh ïa phi, ynda nga la wan na ïew, nga la leit sha ïing bad nga la buh ïa kata ka pla ha ïing, bad ba ka lok jong nga ka ïoh ban shet ïa kata ka jingthied jong nga. Bad nga la ïehnoh nangta, bad nga la hiar sha rum ban ïashongkai bad ki paralok. Ka la dei ka por kumba 7 shiteng 8 baje janmiet, nga ïathuh ïa phi. Mynmiet. Te katba nga dang shongkai bad uto u paralok, nga ïathuh ïa phi, nga ïathuh katkum ba ka jia kata. Nga dang shongkai bad uto u paralok ban shong ban ïadih ban ïabam bad u ha kata ka por. Hynrei ka khun jong nga ka shu kyndon ba dem, nga ïathuh ïa phi. Kata ka por ha ïing nga ngam shym la bna ei ei kata ka por. Don uto u para shongkha bad nga, wan ban khot, u ong, ka khun jong me ka kyndon ha ïing, ma me, me dang shongkai hangne. Nga ong, kumno ka kyndon? Haba nga mynta nga dang shu wan na ïing ban thied thied, nga buh ka pla ha ïing. Em, khie leit sha ïing, u ong. Katba da leit ma nga ha ïing, ngan ïathuh ïa phi paralok, ba ka khun jong nga, ka rukom pang jong ka, ba i donkam tang ka bor jingduwai. Ba i donkam. Bad ka lok jong nga ka la ïam hangta ba ki don ki briew jong U Blei ruh, pastor don, ba u duwai hangta. Nga ïathuh ïa phi, ki la duwai baroh kata ka por. Hynrei nga kata ka por, ïathuh ïa phi, ngam nang leh ei shuh. Nga long kumba bieit shaphang. Nga la ïaid sharum shaneng, nga la ïaid. Te hadien Mynsiem jong U Blei u ïoh ban wan pynkynduh ïa nga, ïathuh ïa phi. Ba kata ka por ngam ïohi shuh ïa kito kiei kiei baroh ban nga ïohi ïa lade. Kata ka por kaei ba nga leh ha ka jingim jong nga, dei hangta, dei namar kata ka daw ba U Blei u wan ban leh kumne ha ka ïing ka sem jong nga. Kata ka por nga sdang ban ïit ïa lade, nga ïathuh ïa phi. Te kata ka por nga la sdang ban jaw kine ummat ba U Mynsiem Bakhuid u wan ban ktah ka dohnud jong nga. Te kata ka por nga la surrender ïa U Jisu. Ong, Trai, lada me pynkhiah ïa kane ka khun jong nga, ngan shakri ïa me, Trai. Nga la jaw ummat kata ka por, nga ïathuh ïa phi. Nga la dem khohsiew ruh khrop. Ngan surrender, Trai, lada me pynkhiah shisha. Kata ka por ngan ïathuh ïa phi, dei namar ba ma nga nga leh pop, dei namar ba ma nga ngam leh kine baroh, ko Trai. Me la wan ban leh kine kiei kiei baroh. Namar nga ithuh ba ka khun jong nga kam donkam shuh ban rah sha kino kino ki jingsumar. Namar ka rukom pang ba i donkam tang ka bor jingduwai. Namar ka dei ka bor bymman kaba wan ban ïaleh ïa ka jingim jong nga, ngan ïathuh ïa phi. Ka bor bymman ba wan ïaleh ha kata ka por. Te hata nga la surrender ïa U Trai, nga la jam, nga la jam ummat ha kata ka por. Hynrei baroh ki peit ïa nga ruh, ki, uta u pastor u wan ban peit ïa nga. Namar ha kata ka por nga ïathuh ïa phi, nga dang don ïa ka japreng ka jingbuaid lum la. Hynrei hadien ba nga la ïam, nga la jam ummat, nga la sdang ban pyngngad. Ha kata ka por ba nga la sdang ban tip briew ruh ba nga don ha ka jaka kaba nga la ïam ha kata ka por. Bad kumjuh nga ïathuh ïa phi, ki la rah sha Lapoh Labrwa. Sha pastor Suting ban phah duwai, ka dei 12 baje mynmiet ki rah. Mar ïa poi hangtei, uto u para jong uto u pastor u la pynduwai, ka la ïoh jingpyllait. Hadien nangta ngi wan hiar shane sharum. Da la poi hangne hapoh Phamrngai, hangne sha kaba dih soh hangto, shane sharum shuwa ban poi Nongpoh. Hamar kato ka jaka ngan ïathuh ïa phi, bymman u la kiew biang bad u la leh biang kumjuh. Hadien mynsep, haduh mynsep ruh um shym la pyllait. Hadien nangta ngi la rah biang mynsiem. Kumjuh ïa mar ïa poi ha la pyrwa ym don ei shuh. Hadien nangta la poi sharum ha kato ka jaka kaba nga ong ïa phi mynne, te hangto ruh kumjuh ka la khih biang. Hadien nga la rai nga ong, kane baroh ba dei U Blei. U don ei ban plan ïa ka ïing jong nga, nga la rai kut. Ïa lade nga la ong ïa ki khadduh, nga ong, ngin ïa buh noh ka jingduwai ha ïing. Nga sngewthuh kine kiei kiei baroh ki donkam na ïing. Namar U Blei ha ïing ruh u don. Bad u don u shakri jong U Trai, i Bah Iban. Nga ai khublei ïa phi Bah Iban, iba la wan ban kyrshan lem bad ka jingduwai. Dei ha kata ka por nga ïohi ka ma ka jong U Blei ïa kaba u la pynkhiah ïa ka khun jong nga. U la pynlait, nga dei shuh ïa phi. U la pynlait. Ha kata ka por nga rai kut marwei ïa kaba ngan shakri noh ïa une U Trai. La rai kut, ngam shym la ïathuh ïa ka lok ne ïa kino kino ki briew. Bad nga la rai noh Trai, ngan shakri ïa me. Tang ba ïa kane ka kiad ngan leh kumno Trai. Namar ngam nang ïathiah mynmiet ba ka wan ban pahskaiñ mynmiet, ngan shu ïa phi. Uno uno ba dih ka kiad, ki drok, ki kynja, ka don ka jingteh, ngan ïathuh ïa phi. Hynrei dei tang Trai Jisu Khrist ba lah ban pynlait. Hooid, ha ka jinglong doh ka jong phi, phi lah ban pynlait shiteng por. Hynrei kynmaw kan sa teh biang na bynta ka jingim jong phi. Hynrei shisien ba la pynlait na U Trai, kan ym don shuh kaba lah ban teh ha ka doh, ngan ïathuh ïa phi. Bad nga kyrpad ïa phi uwei pa uwei, nga ngeit skhem ha kane ka Umling phi la nang pynlong ka jingshah teh shah khum ha ka bor ka jong ka kiad bad ha ka bor jingdih. Kumba ma U Trai pynlait ïa nga ha kane ka janmiet. Lada phi kwah sha ban ïoh ka jingpynlait, wan shane ba ngin ïoh ban duwai na bynta jong phi. Kumba U Trai u la pynlait ïa nga bad u la pynim ïa nga, nga ngeit skhem ruh ïa phi un pynlait ha kane ka janmiet. Nga ai wer sha phi ha kane ka janmiet, kiba shah teh ha ka bor jingdih bad kiei kiei ki jingmlien basniew, phin ïoh jingpynlait ha kane ka janmiet. Ba U Trai Jisu un pynlait. U Trai u don ha kane ka jaka mynta ka janmiet. Ngan kren ïa kane ka janmiet. Bad ngan ïathuh ïa phi ha kata ka por, hadien nga la rai bad ka lok jong nga ki la sdang ban duwai mynstep bad mynmiet. Ka Soitan ka wan ban pynlehraiñ ïa nga, ïathuh ïa phi ha kata ka por ba kumno ngan khot ïa i lok ban duwai lang. Kumno ngan khot? Ki duwai hi la ka jong sdang bad i khun, ngan ïathuh ïa phi. Nga pat nga la dei, ïa lade nga la leh palat. Ngam treh shuh ban duwai lang, nga la sngewlehraiñ. Nga duwai nga marwei, ynda la thiah ma ki, nga duwai marwei, nga ïathuh ïa phi. Nga pule ka Baibl, ka Baibl kam peit ïano ïano, ka kren ïa nga, nga ïathuh ïa phi. Nga jaw man, nga ong Trai, kane ka ktien ka jong me ko Trai ka wan ban kren ïa nga, ka wan ban pynkynduh ïa nga. Nga ïam haduh 12 shi baje mynmiet. Nga pule Baibl, ngan ïathuh ïa phi. Hadien don u shakri jong U Blei u kren shaphang u Mynsiem Khuid, ïathuh ïa phi. Nga ruh nga sngewthuh ba ngam don ka jingnang ka jingstad, ngam don ba ngam ïoh ban leit skul, ngan ïathuh ïa phi. Namar na ïing na sem ngi dei ki baduk, ngan ïathuh ïa phi. Hynrei nga la duwai ïa U Blei, nga ong nga donkam ïa u Mynsiem Khuid ban kren ïa ka khubor ka jong me Trai, ban ïalap ïa ka gospel ko Trai. Nga donkam ïa u Mynsiem Khuid. Namar nga sngewthuh ha lade ngam long ei ei, nga long tang ka duk pyrtha. Hadien Trai, hadien ta ka por nga ïathuh ïa phi, nga duwai, nga ong Trai, ai ïa nga u Mynsiem Khuid. Hadien ta nga ïathuh ïa phi, ka wan ka jingtrei ka jong U Blei ha ka met ka jong nga. Nga sheptieng ban ïathuh ïa ka lok, namar ïoh ka tieng, nga ïathuh ïa phi. Bad kata ka kiad ruh mynmiet mynmiet ka tang wan ban pynkwah ïa phi. Nga duwai, ong Trai, pynlait ïa kane ka kiad. Hadien U Trai u pynlait ïa nga, ïathuh ïa phi. Kam don shuh ka jingkwah pynlait ka dei ka jong kane ka kiad. Hadien kata ngan ïathuh ïa phi, ïa u sikret nga dang dih. Nga dang ïaid shakri beit ïa U Blei. Nga dang dih. Te nga kren katba nga duwai beit, ong Trai, me la pynlait ïa ka kiad. Ïa u sikret ruh men pynlait Trai. Te hadien nga ïathuh ïa phi, u sikret nga dang thep ha pla. Dang thep. Te nga ïaid artat, nga shakri artat ïa U Blei. Nga puson artat, nga ong kumno ba ngan shakri shisha ïa une U Trai. Nga da ngam ju pyrkhat kaei kaei ruh, nga pyrkhat beit shaphang U Blei, ngan ïathuh ïa phi. Ha kata ka por. Hynrei kumno ngan pynlait ïa une u sikret? Namar hadien ha kawei ka sngi, katba nga dang pule Baibl, ka wan ka sur kaba kren kumne, ka ong, me kwah ban pynlait ïa u sikret? Me dang thied, me thep ha pla. Kumta ka wan sur. Lada me kwah sha, bret ïa u. Wat ym thied shuh. Hadien nga la rai tang sngi nga thied lai tylli ngan shu. Nga thied tang lai tylli nga ong ngan pyrshang ban ym thied shuh. Te nga dih sha tang lai tylli. Baroh shi sngi. Te nga la duwai duwai ïa U Blei. Hadien nga kata nga thuh phi. Nga ïaid kata. Nga dang ïaid ban pynduna kdar kdar ryngkat ka jingduwai. Te ha kata ka sngi ka jar ryngkat. Ba nga leit biang sha ïew. Ban leit thied jingthied. Ban rah bad ka pla. Kata ka por. Te nga bah shadien. Ka dei ka por lockdown ngan ïathuh phi. Dei tu snem lockdown nyngkong. First lockdown. Ba ki briew baroh ki teh mask. Bad hadien nga rung na tu na poh rul bang shapoh. Ban leit thied. Jingthied. Mar ïa poi hangtu poh basa. Basa bad die kjung. Bad basa die jhur hangtu. Shane mar shiliang. Nangtu. Mar ïa poi hangtu. Nga kylli ïa i kong. Nga i kong katno tu ban. Ka kam ngam shym pat la ïohsngew ka jubab na kong. Ka i ka bor jingshai kaba wan beit phar kynsan ngan ïathuh phi. Hangta ka por nga i ka bor jingshai. Nga la jan kyllon shadien. Nga sngew ba don mano mano ba bat na ne shadien. Ha kata ka por nga sngew ïa ka sur ka jong U Trai ba kren ngan ïathuh phi. U ong kumne. U ong khie leit sha ïing jong me. Ong ïa i bahaïing jong me ba nga la jan wan. Ong kumta. Mar ïa sngew ïa ka sur ba kren. Wan la ka bor hangne hapoh sdang ngan ïathuh phi. Ha kata ka por ka la long kham majrong ïa nga ngan ïathuh phi. Kumba U Trai u rah halor. Dap da ka bor hangne. Ngam don shuh naduh kata ka por ban plie ïa ka kyrteng U Jisu. Wat hapoh surok ruh ngan ïathuh phi. Wat hapdeng ba ki briew ki rkhie ruh ïa nga kam snoh shuh utu jingrkhie ki briew. Haduh kata ka por. Wan kata ka por. Hadien nga ïam nga ïam haduh ïa phi. Ha kata ka por nga phone ïa ki haduh. Nga ong ka jia ïa nga kumta kumta kumta. Wan noh sha ïing. Hadien kata ka pynkynduh ïa ki baroh ba nga kynduh ïa U Trai Jisu. Nga i ka bor jingshai ba u wan ban kren. Hadien kata ki bahaïing basem jong nga ruh ki dei kiba ïa kit ba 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 ïa kam ka jong U Blei ngan ïathuh phi. Ki dei ki ba bat ïa ka kam kiba ha khmat ki nongïalam ki jong ka balang ngan ïathuh phi. Hadien namar ka kata ka por ba ki ïohsngew ïa kata ka khubor kaba nga phone ïa ki haduh ka pynkynduh ïa ki, ki ïalum baroh ha kata ka ïing jong ki ngan ïathuh phi. Hadien nga wan mareh ma nga ki shu ïa peit ïa nga haba nga phla ïa kata ka por ba katba nga dang kren ïa U Jisu. Ha kata ka por ba nga i kata ka por jingshai ba nga sngew u ong phi ngeit ne em ngeit ba U Jisu u la jan wan, phi donkam ban pynkhreh lut noh baroh ba U Trai Jisu u ong un sa wan noh. Bad nga i ka bor jingshai ba ka wan bad ka sur ba u kren. Ha kata ka por ngan ïathuh ïa phi kita bahaïing baroh ki ïam lut plaiñ baroh ngan ïathuh ïa phi. Ha kata ka por nga duwai nga beh ruh ïa ka bor jingdum ïa phi ha ka kyrteng jong U Jisu. Hadien nga tang nga kiew shalor ruh sha ka mar ka ïing jong ngi ka long kham shajrong. Kham shajrong. Mar ïa poi ha ïing i khiaw jong nga shu kyllon beit dem. Bad ka lok jong nga ka shu thiah beit ka ïam namar ma nga i phla nga kren ïa kata ïa ba kynduh ïa U Trai Jisu. Kumjuh ruh paralok ba ïeit, para bangeit ba ïeit, kane jingjia ngan ïathuh phi ba phi donkam ban pynkhreh hangne Umling. Namar ka jingim jong phi, phi la pyrkhat ne em namar lade, lada phi ïeit ïa lade pynkhreh. Namar U Trai Jisu u la jan wan sha kane ka pyrthei. U la jan wan. Kit khia ba lada phi don sha kata ka jingïeit ïa lade pyrkhat ba U Trai Jisu u la jan wan ban rong noh ïa kita ki bangeit. Namar bun sien ngi ki briew ngi tieng ïa u dhar, ngi tieng ïa u riewspah riewpynriew, hynrei ngi klet noh ïa kaba ngi pynkhreh ïa kata ka jingwan rong noh. Shuwa ka jingwan jong u riewspah riewpynriew kan wan shuwa ka jingrong noh, nga ong phi. Wan shuwa U Trai Jisu ban rong noh ïa ki. Wei pa wei rong noh shuwa. Donkam para bangeit ba ïeit. Nga kyntu ïa phi ha kane ka janmiet ïa kaba U Trai Jisu, kane ka khubor nga wanrah phi ban nga pyndep hangne, nga ïeng hangne da ka jingkitkhlieh ba U Trai Jisu, namar ka don kawei ka miet ba nga duwai ngan ïathuh phi. Katba nga dang duwai, nga duwai ha U Trai, nga dang duwai hapoh jingthiah ngan ïathuh phi. Don kawei ka sur U Mynsiem Bakhuid u wan ban kren ïa nga kumne. Kata ka miet, kata ka miet ka pynlong ïa nga ba ngan ïeng biang kumne, dei ha kato ka miet ba U Mynsiem jong U Blei u wan ban kren. U ong kumne, me ïeit ïa U Jisu? Nga ong ïeit. Kaei ba me la leh na ka bynta U Jisu? Jar sngap sha. Lada me leh ïa ïeng ha jaka ba kiwei kim nud ban ïeng. Nga sngewthuh kata ban leh ïa la ba kyrteng Jisu wat hapoh surok ruh. Wat lada ki briew ki rkhie, wat lada ki briew kim pdiang, Ïalap beit kyrteng Jisu, Jisu. Ong Trai, ngan ïalap beit kyrteng jong me Trai. Ba kiwei ruh kiba shah teh ka por jingtih kin ïoh jingpynlait. Ha kane ka janmiet nga wer ïa phi kiba shah teh shah khum ha ka por jingtih. Wan shane shiphin. Namar hangne ngin pynduwai na ka bynta jong phi ba phin ïoh jingpynlait. Namar hangne don U Trai Jisu hangne ha jaka. Namar ha ka jaka ba seng wei ne ar ban don nangta u ong Trai. Trai don hangne mynta janmiet. Phi ïoh ka jingpynlait ha kane ka janmiet. Bad nga ngeit skhem ba jong kane ka khubor phin ïoh ka jingkyrkhu bakhraw. Na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.